Ngin shim junom ïa ki jaka ha Gaza lada phim pynphai ïa ki briew jong ngi kiba phi la rap bor. Kynthup wat ïa kiba la ïap ruh dei ban pynphai, lym kumta ngin kurup shisyndon, ong u Katz. U Myntri ïada ri jong ka ri Israel u la ong ïa ki shipai ba kin shim ïa kiwei pat ki jaka ha Gaza, bad u la byrngem ban kurup junom ïa ki bynta jong ka lada ka Hamas kam pyllait lut ïa baroh ki nongshah rap bor kiba dang sah. U Katz u la ong ba ki shipai kin bteng ïa ka jingtreikam jong ki hapoh Gaza da kaba nang jur ka jinghiar thma haduh ba baroh ki nongshah rap bor kiba dang im bad kiba la ïap kin wan phai biang. La pyrkhat ba 24 ngut na ki 59 ngut ki nongshah rap bor kiba dang sah bat ha Gaza ki dang im, hynrei ka jinglong jong ki ka dang sah ha ka jingeh hadien ba ka jingïakren halor ka bynta kaba ar jong ka jingïateh ban sangeh thma kam shym la lah ban ïaid shakhmat. Ka jingsangeh thma kaba shipor ka la don naduh u bnai January bad ka la kut noh ha kane ka taïew, ha kaba ka Israel ka la sdang biang ïa ka jinghiar thma hapoh Gaza bad ka jingpynpthei bom ka la kham jur mynta ban ïa kaba la dep, ha kaba da ki spah ngut ki briew ki la ïap. Ka jinglong jingman ha Gaza Strip la kdew kum ka jingkhuslai kaba jur shisha bad ka jingjia kaba sngewsih bha kaba jia ha baroh kawei ha Gaza, la ong da u Sam Rhodes na ka kynhun UN kaba peit ïa ki nongphet wir Palestine, UNRWA. Ka Israel bad ka US ki la kynnoh ba ka Hamas ka la kyntait ïa ki jingtyrwa ban pynjyllan ïa ka jingsangeh ïasiat. Ka Hamas ka la ong ba ka dang ïatreilang bad ki nongpynïasuk da ka jingkitkhlieh kaba pura bad ka jingsngewkhia. Hynrei u Katz u la ong ha ka jingpynbna ha ka 10 Palei ba katba ka Hamas ka nang bteng ban kyntait, katta kan nang duh ïa ki jaka na ka Israel. U Katz u la bynrap ba ka Israel ka dang mynjur ïa ka jingtyrwa kaba la wanrah da u nongmihkhmat jong ka US, u Steve Witkoff, ban pyllait lut ïa baroh kiba shah rap bor, kiba im bad kiba la ïap, hashwa bad ha ki artylli ki bynta ryngkat bad ka jingsangeh ïasiat hapdeng. Ngin pynjur ïa ka jingïaleh da kaba siat na suiñ, na duriaw bad khyndew, bad da kaba pynheh ïa ka thma ha madan, bad ban shah rem ka Hamas, la thoh u Katz. U Trump u la ong ba u kwah ba ka US kan shimti bad tei pat ïa ka Gaza Strip, katba ka pynkynriah noh shisyndon ïa ki 2 million ngut ki nong Palestine na katei ka jaka.